Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Uwei u samla rangbah uba ju im da kaba tam bilor plastik bad marjot ha Marten la suba ba u la shah tip im hynne ka step sngi Saitjaiñ ha u ñiut uba twa nalor lum. Une u samla rangbah u kyrteng u Marshal Marwein ba 30 snem eiei ka rta bad haduh mynta ki bor pynïaid jong ka Marten ki dang ïawad ïa une u briew ha kane ka jaka theh ñiut jong ka nongbah Shillong. Katkum ka jingïathuh ki nongtam marjot, u Marshal u la hiar sha ka jaka ba long them ban tam ïa ki bilor plastik bad ki tin jot wat hapdeng ka jingmaham jong ki para nongtam. Wat hapdeng ka jingmaham jong ki para nongtam marjot ba ka jaka ba u leit tam marjot ka dei kaba shong synjor bad ba dang shu twa shen. Ki ïathuh ba u Marshal u khlem pynsngap satia ïa kane ka jingmaham bad kumta hi u ñiut u la twa bad u la tap lut syndon ïa u shapoh u ñiut. Ki ïathuh ba mar syn jia kane ka jingjia mar mar ki la leit ban pyntip sha ki nongkhmih ïa ka Marten, hynrei la kynnoh ba kine ki nongtrei kim shym la leh ei ei satia mardor bad ap haduh 2 kynta tam ban sdang wad ïa u briew. Ka FKJGP Shillong City haba ïoh jingtip ïa kane ka jingjia ka la hiar mar mar sha Marten ban ïarap wad lem ïa une u rangbah bad ban pynthikna ba ki nongtrei ka Marten kin shim khia ban wad ïa une u briew haduh da shem. Na ka liang ki pulit ka Mawlai Police Station ruh ki la phah wut wut ïa ki briew sha Marten ban ïarap wad lem ïa une u rangbah. It is automatically burned.